Ki rangba shnong na kathan umdap hapo kalama jong ka Joint Action Committee, ki rangba shnong umdap area, ringkat kilong kme bat ki kinhun seng bhalang menta kasngi, kilalet ban jurip ya kasurok na paham maulen arpomer shadu umdap bajingai kumbasan point kar kilometer, namar ka jing ka ba ki paj ba ki mat bat sosat menta labun benai khamtam ki nongrep bat ki bapang bashitom. Nakaliang ki nongelam shnong hapo ka jingelam uba Lawrence Nongrum, chairman ka JAC kilalaj ru ban yakendo ya UEE ka PWD uba M Perbot, na kabenta banwa jingtip halor ka tei ka surok kabladep ban mang pisa hadu khandai point lai khandai sanlang, lingba ka scheme PMGSY namar kelapin sirtok bat pinbitar shisha yu kontraktor bapentrekam ya ka tei ka kam usuwan kho sni ek surok barim bat i no kelempat sedang ikakam hadu menta bat nakaliang ke JSC kala ai por shitayo ban sedang ikakam bat lada amla kan sa syempat dakiwe kilat kilimti. Ni naka sanglong tumiru rangkat baka Joint Action Committee ni wan hangni om banyak dokti yano om bangia dan kata ka jing bisni yakino kino ki kontraktor ki baterai hakatai handrai ni wan da ka mensim ka bakhia ya ka jing jenjar ka jing mat ni kum ki traisnong ha kayat ha kapang ha custom ka jing jenjar kalenti te habang ipek ya kena ka jing trai jong kontraktor ha kine ki snong ki dong ki jongi la long thik kumba trai du suman menswa ha par bangim pat yo ka surok kadang biang malu malah ndrinda menta pat nda ilak mut ban trai la kho snap lut barok khat kane kadai ka jing jenjar ka basaba palat lada in trai no in kho snap khandiat satrai da kho snap khandiat satrai ka biang ndre menta la long kumpat trai ju suman ndala kho snap lut barok khat adin nang ta pada sui jendat kumtu kata kadai ka jing sniu saba palat khambun sen ki breu ki basyong basa stu ki dai ki nongrep ki marrep ki maryang jongi ki dai ki ba ni hap penmi iki sayo sahat kador ka bangidi kadai kador ka batat ni hap siu ka bai kali pak dai hakador ka barem teng ki driver banang banlek passenger dan ngilek merwai arngot kinum trek namar balai balak sniu palat usurok ki ang bangin hap siu ka bai kali na umdap ha ar pemer ngi hap ban siu ka bai kali sam spa tengka na ka banta jungi ki kentai ngi hap balek bala arsi ban yo ya ka jing don kam jungi wat tang banlek banlek le ya ka KCC lane kini ki barit ki baria ki bade ki kam private ki jong ki ru ki haban pelut haduk san spa andru spa ta kam dei ka basuk na ka banta jungi ki nong sisnong ka jingjar te ngi kerpat na kaliang jongi ki nong sisnong ya i chief engineer nang ni sakmat lada ini kontraktor imla bantrai mo ngi kerpat i ba in island na syakiwe pade ki kontraktor ki ba kibala bantrai ban pendep hok na ka banta utai surak om dei ka jing sim kabu na ka banta jungi iwei pa iwei hindai na ka banta ka bha ka miat jong ki nong song kapang custom ni kham suk ka lek kawan ha ka miat ka yong dan na kaliang jungi kerpat nang nia sakmat balada ikan traktor inam trai na ha ka menta hi u tayo ta ka muat ni kerpat i chief engineer jongi badan buram ba in aino ya kaneka kam syakiwe pade ki balak ban pendep hak ya kaneka kam kat kum ke jingdon kam jongi dan kaliang jonga ngas ngoban ong tang tam dei bangi kedok tilan yang bisni ya kino ki kontraktor hendre ni kerpat ba ngidon kam si saya usura to nakaliang jong ka Joint Action Committee jong kathain umdap area rangkat kajing senran lang ki rangba ki seng longkemi bat ki seng samla jong kadong berkathain hadin bangi layo ya sibun kajing ujor kajing ut kajing nam na ki pajba jong kadong berkathain hakabai dei bat karukom pentrei bat kajing penslem ya kajing pentrei ya ka project PMJSY kaba na paham mauleng syadu sya umdap kabadon ya ujung jrong uba san point kilometer lasdang ya kene kajing trei hau Desember arajar arpulai bat ha kajing sedang jong kene kajing trei u kontraktor ulaweng lut
ya baro ka black topping kabarim baro silenter jong usan point kar kilometer jong ka ulunti hadin ba ula weng ula sange ya kajing pentrei menta malu mala kumba syupo benai menta kasngi kum ka joint action committee rangkat kajing sanranlang jukine ngilayo benya kendu ya executive engineer jong ka PWD roads nongpo division naga benta banbu da kajing tho hakakti jong executive engineer bat kajing dawa ka bahakmat jong ka joint action committee kalong bangin aipor ya kontraktor hapo sitayaw ban sedang ban pentreno ya katay ka project bat uhap ban pendep ya katay ka project haswa umas arhajar arpusan bat ngilapanru na ka office ya ka DPR ka detail project report bakum kinong penyat snong bangiru ngila ban pej ban kemi ban buddin ya katay ka kam ngis ngokumen hadin bangila yo banya kendu baru executive engineer manakaliang jong ulai ka assurance ba unsim khya ya kene ka kam bat ban direct ya kontraktor ba sedang no ya kene ka kam kadu ya wai nakaliang ka joint action committee ngila sim ya ka resolution balada une kontraktor fail ban comply ya kite ki demands ki jongi nakaliang ka joint action committee kan sim da ki senjam ki bateng persya yakum kine ki kontraktor